Tolong giba kok ngu ha ga jing im ka jonga ba ga jong pi. Om giba kok ngu tang ha ki kmi ki pa. Om giba kok ngu tang ha giba ha ying asem la ne ha giba it giba thon ki jonga ba jong pi. La ne tang ha ga kurim la ne tang ha u kurim u jong pi. Hande ga ba kong san ga long bangin kok ngu ken yo blai. Ha ba kok ngu yo blai ngi kok ngu ya ga ni ga kten ga jong blai. Ka kten ga jong blai ko ong la dang ngi long ki khon giba kok ngu yo blai. Ki khon giba kok ngu ya ga ni ga kten ga jong blai. U blai un pelong ngi halor jong ki ai baro. Un pelong yang kita kiba hakli om kiba shatadong ong akten ge jonglei la bin pule no Deuteronomy kalanong ba arbu pragar khot ba khat lai phin lap ya kata ko om kumne bat utrai te un penlong yame ka khli om katdong ken bat men long tang halor bat om hapo lada men shashkor ya ki hukum utrai uba ublei jongme kiba nga hukum yame ha kane kasngi ya kaban rakhe bat ban le yaki ong gakten ke jonglei hangne gakten ke jonglei ong de la dangi long kita ke ba kongu yo blei ha ga jing im ga jonga jong pi utrain pelong ingi kita ke ba hakle om kita ke ba hatdong un pelong ingi halor jong kita ke ai baro ka ba don kam galong bangin kongu ken yo blei ha ga jing im ga jonga jong pi ngin kongu ya ga ni gakten ke jonglei ha ga jing im ga jonga jong pi babun sin hi ngi klet ban ko ngu ya kan ka kten ga jong blai ngi osngo tang ba ngim ko ngu wa ka kten ga jong blai ong le kum ne im kum ne long kum ta ngim le kum ta ngi le hala ga jong ga mon ga jong ga jong pi de na mar ga ta ngi long shat tadong om shakli na mar ka kten ga jong blai ong la da ngi long gi ti ba ko ngu ka kten ga jong blai ong u blai un pelong ngi gi ti ba halor bat gi ti ba hakli om gi ti ba hat tadong ladang ngilek kat kum kamon ke jonga bu jong pi ngilong baik kita ki bashat todong om kita ki bashalor kapen ken mau yang yaw syakri jong blai ubdeu Moses wal ada nang ban keren wong yaw blai bangalong batlon ubom nang ban keren ubom penak ka kten ka thle henrai habau kongu ya ka kten ke jong blai ublai ura ayu syajrong bat ulong halor jong ki Israel baro bau dei ba nong yalam lenti ya ki kon Israel kata gadei gajing kongu haba ngi kongu ublai ura ingi syajrong upelong ingi shalor jeng ke baro om syatdong kapen kan mauru yang yaw syakri jong blai ubdei Noah haba ublai ong yaw Noah ban thau ya ga yingling Noah syam pen yaw blai syam ong bangangam de mistri ubanang ban snai ga yingling henre shu pen kongu ya lade ulek kat kum ba ublai ula ptha ya uban le bat ublai ura ayo Noah syajrong ngio I ya ga jingkrau ga jong Noah ngio I bau Noah ulong syajrong bani ke baro deu tawa syatadong de namar kata haga jing im ge jangab jopi ko gi para syakri hau trai tongin pin ko ngu yala de hau trai haga jing im ge jangab ge jong pi ngin pin ko ngu yala de hau trai ngin pin ko ngu yala de bat gani ka kten ge jong blai bau blai un ra yang ai pi syajrong bun sin hi haga jing im ka jonga bat ge jong pilang ngi kwa ban long kita gi basyajrong ban ya kiwe henre ngi klet pat ya gani ka kten ge jong blai ngi klet ya ga ga bau trai kwa yang ai pi bangi ngi dei ban ya ngi ya hala ka jong ga mon ngi ya hala ka jong ga jing sngo ba ga jing em ga jong abi pi hatung ngi long gi basyalor ha ba kumta ngi long gi basyatdong nyem long gi basyalor la da ngi ya kat kum ga mon gi jong abi jong pi de na mar kata ka kten ga jong blai ka kentu ha ga jing em ga jong abi jong pi la da pi kwa ban long kita gi basyalor bat kita gi ba hakli kok ngo ya gani ka kten ge jong blai bot ya gani ka kten ge jong blai ha ga jing em ge jong ab pe what shu long kita gi bri gi ba shu yo sngo ya gani ka kten ge jong blai ni shu yo sngo henrei ba bon sin hi ngim ju le ya ka haba kum ta ngi long gi ba kok ngo ya ka kten ge jong blai ngi long gi ba san la ngim long gi ba kok ngo la da ngi long gi ba kok ngo ngi le kat kum na ka kten ge jong blai henrei ba bon sin hi ngi ju long gi ba san la de na mar kata ka pen kan mau ha ga jing em ge jong ab ge jong pi tong ngin long kita gi ba kok ngo hau trai ibe kok ngo ha ga ka kten ge jong blai ba trai un ra ngi syajrong utrai un pelong ngi halor jong ki ai baro pelong kan ngi syajrong henrei pelong ngi hajrong bat halor jong ki ai baro ko mau Abraham ru upen kok ngo yala de hau blai haba ul don tang we khonu jong u haba blai ong kilek ban kenya yo tu khonu jong me Abraham champen dang step uki ulek ban kenya yalo jong khun ju wala long tang marwe henrei ulek ban kenya yu hadu kata Abraham kok ngo yo blai de na mar kata ka jing im ga janga jong peru blai kwa ga jing im ga janga jong pe bangin in pen kok ngo kan tang hau trai bangin pen kok ngo kan tang ha ni ga kten ga jong blai mau trai yo engai pi ban ra mau trai yo engai pi ban pelong gi ba halor de na mar kata pen kok ngo yo de hau trai
pen kok ngu ega jing im ke jong pi hau trai pen kok ngu ega jing im ke jong pi bat ke ni ka khten ke jong blai ba pin long gen ke shakri ke jong trai ke balong halor ya ke ege baro om kita ke ba chat tadong nge skampi osngo ni ka khten ke jong blai blai udang ker khu jing im ke jong pi na banta ke boram ke jong blai amen.